Ka step ke basuk ke bakemel yang hilang baro. Ki ba ik ban sngap ban syak skor ya ke ni ke channel ke Good News TV. Jong ke jing seng samla KJP sinot sepni. Ka jing kublei ya ke Good News TV ke bala penyak ya ke ni ke program bala penyok hanga ya ke ni ke benta ban ya selok ban ya puson na ke tin ke bakut ke jong blei. Bat ke jing kublei ya baro ki khun jong blei hagari bat ka jaj benriu jongi khasi bat jantia bat gi wei pat ki basngap ki ba ik bat sngap ban syak skor ya ka ni ka ya ka jing puson na ka tin ka jong blei leng ba ka ni ka channel ka jing puson ka balengkot haga ni ka step ka bau blei ulabo ka dot note ka jonga ban long ka jing puson lang nak benta jongi lang baro kalong naga kitab sam ka nembar ka bakat pra ka khot na ka baar ki kentin ki badon haga ni ka benta utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelait jonga ublei jonga umau siang baskem jonga ha ukeng ngan syanya kasti jonga bat ka reng ka jing penim jonga ka kut bajrong jonga kani ka benta kadei ka jing ruai jong ka jing yaro ka jing penpau usim David ya ka jing sngeungu ya la ujong utrai ba ya la ujong unong tau hadin ba ulamat ya ka sangti ba ka jing pelait im ka jong utrai na ka jing be thong unong shun uta udei usim sol urwai ya ka ni ka jing ruai utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelait jonga ublei jonga umau siang baskem jonga ha ukeng ngan syanya kasti jonga bat ka reng ka jing penim jonga ka kut bajrong jonga na ka ni ka benta ngakwa bangin kham ya puson ya ka ni ka benta utrai ulong umau siang jonga ka jing keli ka long ha ka ni ka step uei umau siang udei umau ubae umau siang ude umau ubarben ubayar ubaskem ubane ubamla ban penki ubangila ban syania hakanu kanu kapor lakadei hakapor yur lani hakapor telang berhaganu kanu ka ayom hagi sau ayom namar ude umau ubaskem ubane ngila ban syania kaktin ke jong blei ke yatu ya kata ka jingskem jong umau siang ka gospel ke jong Matius kala nong ke ban new ke kot ke ba ar piusau ar piusan ubatei ka yeng halor umau siang tiuslap ulaham bat kiwa kila yaslei bat kil kila yabe bat kila sho ya kata ka yeng te kam syam la kelon no na balapan syong nong rim ya ka halor umau siang ulong ubane ubaskem ubangin not bantei ban seng ya ka nong rim laga dei kala bakan sho ba uslap baki umba kiwan bantu ni kiwan ban slei omla ban beki namar ka jing scam umau siang ulong kan nong rim bane baskem u David urwai hang ni ba utrai ulong umau siang jonga don sibun kit kot aka Bible balia tu ba utrai ulong umau siang ar Samuel kelenong ke ba ar pu ar ka kot ke ba ar hadu ke balai laong kumni utrai ulong umau siang jonga berkakut jonga berunong penim jonga ujong ngakeng ublei ulong umau siang jonga ha ukeng ngan senya kasti jonga bat kareng ke jing penim jonga kakut bajrong jonga bat ka jakari jonga haga kitab sam ke nembar ke ban riu pusau kot ke ban new ublei ulong umau siang kabor jonga naga jo ke kitab ka kitab sam ka nembar ka ban riu puar ka khot na ka baar tang ma ubalong umau siang jonga don shibun ki bentan ka tin jong blei tu ba utrai ulong umau siang jonga roya ka ni ka step ngin ya pai bat ngin ya puson tang ya ki atli ki benta ki ba utrai ulong umau siang bat kabanengkong utrai ulong umau siang kaja kari utrai ulong umau siang kaja kari ngikan mau ya usim David hakapor ba usim Sol utmu ban penyap ya u David ban pelaj im ya ladi ban bu ri ya la ka jong ka jing im uhap ban mi bat ban pet ri
Sya ka wei na ka jaka kabadon ha po jong umau siang. Berkata ka jaka lakot yaka kadai ka krem adulam. Hang ni ula bu'ri yaladi. Ha ka kitab ka benengkong Samuel kalnong ka ar kat khot ka benengkong u David ti namar kata ula leit no nang tabar ula pet no sya ka krem adulam. Hang ni u David usngeu tikna baka jaka ka babit iu ban bu'ri yala ka jong ka jingim ban bu'ri ya long renyeng man renyeng ka jong u habaki bahaying hasem kikun ukpa ki jong u lani ki men ki jong u habaki tip baki bena ba ula don hagen ka krem ka ka jaka ka bayo ya ka jing pelai kini ru kin ya lech syakata ka krem ka ba ula don bat na kini ki men lani te ki bahaying ki kun ukpa jong u ki don ya ki jinglong ki ba per ong ka tin ka jong u blei hagen ka benta bat uwei baro ubaha ka jenjar. Bat uwei baro ubadap ram. Bat uwei baro ubaktang laka mensi. U David ubala blabe tong da unong shun. Kiba yeng jong u kiba im haka jing jenjar. Kiba dap ram. Kiba ktang laka mensi. Kila leit haka ni ka jaka. Kila ya lumlang haka ni ka jaka. Ban buri yaladi. Ban buri yaladi. Nong ruai syem sim haka nembar cispa kendai piu kendai. Ko mau siang na menendai. Bangan ri hami tuai. Ni im haki por kiba menta. Baki nong shun kiba ker saudong. Haga jingim ke jongi. Ki jinjar ki jing kuslai ki bon hagi ni gisngi kiba menta. Kajing kiram ngi shim gilun bat kumta ter. Kajing ketang, kajing jinjar haka mensim namar kijing keba mi naka yeng kasem haka imlang kasalang bat kumta ter. Ngi kuslai bat ngi kia ka mensim. Rektang ka ni ka wei ka tin ka jong blei haka ni ka step ka pen kan mau. Bangin pet ri sya umau siang. Ubalong ka jakare. Ubalong ka kut. Kabas kem na kabenta jungi bangin buri yala ka jong ka kli kabaar umau siang upenmi yaki kibabang kibas ngiam bandi nganget bangi tip ha bangi experience ka bangi di na umau siang barki ki bangi di na ki wei pat kaya per ka ka bami na umau siang ka kambang ka kams ngiam ka kaya per ngikan mau yagi kun jong ublei ki Israel haka kitab Exodus kulong ka bakat nyeu kot ka bankong hadu ka ban nyeu bat ka kitab jingken kulong ka ba arpeu kot ka bankong hadu ka bakat lai kaya tu hangi bagi kun Israel kilawan poi haka wei na ka riklausin bat ya kata ka jaka ka baki syong kisa apo riklausin lakot Kadesh hang ni leya tu bakim don jingbam om don jing di shu ka jing tengan kalawan lap haki ka jing seliang kalawan haki andre om syem yo bam yo di de namar ka jing tengan bat ka jing seliang ka pelong ya ki bakin kenyum ya Moses bat yu Aaron ki ong ya ki ni ki kenten haga kitab jingken galong ka arpeu ko khot na ka basaw ter baleiru ba pilia lam ya upai lang utrai sekani ka riklau bangin yap haka lembar ki jingri jongi balai ba pila penmi artet yangi nakari ijem banya lam yangi syakani ka jaka ka basniu ka jaka ka ba klem sbai klem so dembur klem so wan bat klem so pong ka bandi ru omdon balai namar ka jing tengan namar ka jing terkong namar ka jing seliang lapen mi ya ka bakum kini ki kentin kalapen kia mensim ya Moses bat ya Aaron ka balapen kuslai ya ki ha ka bakum kata ka por ublei ulaong ha Moses ubalong unong yalam ha ka khot na ka bapra to shim ya uta uding do to lumlang ru ya uta upai lang mami bat Aaron upara jomi to keren ru au ta umau siang hakmat jongki
ti un ai no ya kata ka jong u agar khot na ka bakat wei Moses ru ulara ya la ka kti bat la uta udeng do jong u ula syo arsin ya uta umau siang bat kalami no shibun ka ti uta upai lang uladi bat ki jingri ki jongki habakilia lum lang haga wei ka jaka wal laki sliang wal laki tengan na marga ketin ke jong ublei kila pen ko ngu wat Moses ulatit do uding do ka ka babang ka basnyam kalami no na uni umau siang la pendap yaki bat kumjuru ya ka jingri ki jongki kilok kibe ha utrai ha bangi pai sya ka jinglong jingman jong ka pertei menta I kum bangi don hapo jong ka riklausin ngio I ya ka jinglong terkong ngio sneu ya ka jingut ka jing knyum jong ki babon balang namar ka jinglong terkong jong ka Kadesh ka bamenta balai bakawan jia kumne balai bakawan kau ngingat ya ka bakum kani ka apot hagini kisngi ngio sneu kisamla kila depan puli puti re kimyo kam yo jam ban buri yeladi namar ka jinglong ka jingman ngi ut kum no wan pendap pan penbit pan penbiang hayeng hasem ngi kuslai mensi bat ngi kia mensi balai kawan jia ka bakum kani ikan mau iki Israel bon sin balai baga jinge kabakiwan haga jingim haga jingya lenti ke jongki ongu Jeremia kalau nong bakat niu kot na bakat lai namar bakilalan det ia utrai ka umpo liu ka baim namar bakilan det ia utrai ki lok bait ki prado prasnam haga ri kasi bat jaintia namar bangi klet ia utrai kan ka jinge ka bawan lap angi ngibo no I utrai sya kendong ha ka jingim ka jangi ngimpai sya utrai dia namar kata ngidon ha ka jinglong terkong ngidon ha ka jinglong terkong ka tin ka jong blai ka ni step ka khot yangi ali ngin ya lum lang kum ka ribat ka jaj benriu da ka bangin pet sya umau siang ubala penkre na ka benta jongi yaki ki babang ki basnyam ban pendap yangi wara pedeng ka bakum keni ka pertei ni ka juk ka bangi im nama ublei perkat na ka benta jongi nama ublei yangi aga kot jingruai jong ka balang Church of God Mikhalaya Assam haka nembar kendai peu la ong kumni ngas ngeu tenat ia kini ke jirwai ke balong ke kubor yang lesikan long yangi ong kini ke khot jirwai ha pedeng jing sitom jing jenjar saudong kisha yang kitar ngasus ngeu hun bangatib ha mi perkat trai yang mi perkat trai yang nganting leipat mi don rengkat mi perkat trai yanga utrai uperkat na kabenta jongi utrai ulong umau siang ali bangin petri syu ali ngi wan tit hau ni umau siang haga bangin yo yaki ki basnyam ban pendap yanga bat yangi ban pendap yaka yeng kasem ban pendap ru yaki kun kikti haga jinya lenti haga bakum kani kapor ka baterkong ublei unyarap ubleun kerku naga benta keburam jongu amin ngin ya duai au blei bok pau jongi ubab neng unong tau bat unong pelong tenrai jongi jingkerku baro haga jingim jongi bat ulong umau siang ubaskem ubaki kerdop kimla ban penki ki kerdop kedujok kimla ban penklem yu terangi aingu bagi don yemi umau siang ablei bekordor haga bakum kani ka step aswa bangin le syaki kam ki jam ki jongi ko kenrat ngin trei ngin kta a ublei ngin pai nang kong syemi ulong umau siang haga bangin perri nang kong hami kedup yangi ko kenrat aki sangti ki jame yalam yangi halenti ya hagi jing trei jing kta ki jongi ko pa bi
Yada yang ngi na unong syun. Ngi suk bat ngi hun ka mensim. Hakikti ki jomi ko kenrat. Bat ngi ngej a ublei bakordor. Mi pen krek ru na ka benta jongi. Ya gi ki bas nyam ban pendapi. Ya ka yeng kasem. Ban pendap ya ki jingdon kam ki jongi a ublei bakordor. Ngi wan ban ai ki hami a kenrat. Ya lam yang ha pedeng kat gini ki klau ba jong ni ke pertai. Ha pedeng jinglong terkong jongka. Ha pedeng ki dong syun ki babun. Ya rap yang i au belai bang ni ksat ban pet. Ban pet syami tang hami. Rap yang i aha ku pa bi. Angin mat ia ka bor ke jomi. Ha ka jing im ke jongi. Na bangi tip ko kan rat mi it bat mi perkat na ka benta jongi. Kum ki kun ki bi ki jame ni penti kena ko kenrat ya kani ke sngi barok ko kenrat hapo ke jing sumar ke jinyada bat ke jinyalam ke jame to shim yang ko kenrat haga bangin dap biang haga jing im jongi na bakerte trau no prim jongi uji sungi duai amen.